Kublai ya pi baro sachi sen gip tiang subai pi ha kani ka pule khubor snap shipang balada ka dikasen ka bani kong ya pi pa pin snap iki khubor ki bangi pule man lagasni te sngu bha par lok ban like ba subscribe ya kani ka channel kum ka tak ka jingkar shan ka jong pi ha badan ki nong snap ngiyo aman sim kublai shipon ki khubor ba man takasngi ka khalai tarik urisau ar hajar ar puar ki khubor no nong sanyima khlad no ubreu balap hajan ka strem tri kam ditiu Shillong risau kat artarik ki pulit ka East Khasi Hills ha kasni balang kila pentep bah ka janmiet jong kasan tarik urisau ar hajar ar puar kilap ya ubreu bathia lingktar hasurok hajan ka shlentri kam jong ka DTO East Khasi Hills ka badan halowa lachumia Kilong ru bala penkit yau te ubreu sha civil hospital Shillong ban ai jing sumar hendrai ha kasni ka babut kata ha ka hendreu tarik urisau ar hajar ar puar ulaklat no ha ka por kumbah nyau sau po minstap Ki doktor kila pendap ya ka pos martem hendrai hadu menta om padla setia ban itu netip ya ka kerteng jong ni ubriu. Ki pulit kila antat ba ka kerta jong te ubriu ka long ha pedeng laipo sau posnem. Bat karenyeng jong u ka long kumba san pot iye. Kinu ki bala ban itu ya ni ubriu kila ban ai jing tip sha ki pulit. Sakan ni ka wei pat ka khubor. Pi ai da kal pensat khmat ngin ai da utiu kulap ong ka HITO. Shillong risau kat artarik ka New Trap Integrated Territorial Organization hakasni balang kala rai banbu da kisinte kulap hakadap sekretariat namar ka jingkuman ka sarkar jilla banweng kamshi por ya arngut ki he pulit ki badan kti ban kawang le pensat khmat ya ki no hikai bat ki khlung khenna ha ka handeu tarik mentau banai Habaya kren sekilat pathai kubor u president ka HITO badan bok dakhar ulo ong bahadian balakut kajing ai por ya ka sarkar banweng kamshi por ya arngut ki he pulit kaseng kala song je langkar ki bat kala rai ban mi bet shamadan na ka banta kajing ki bampan tip lupa Henry hadian bala perkhat sani bha ka sengkal ong namar ba ka exam jong ki khna skol kala jan kumta kala shem no da ka wei kalat kalenti Nginmi madan hakasni tho ding halor ka jingle kuman ko sarkar banweng kamshi por ya arngut ki he pulet ki bran kti ban kawang le pensat khmat ya ki no hikai bat ki khulung khna nakalyang ka sengkan bat bet kat bampat weng kam ya ki ngin yat bet da ka jinge ki ulong Haba pensngo ba ka seng kala yo ya kren bat umentri katnat po yeng ka jela uba dakhar ulaya thu ba ka jupap na umentri kamlong ka basai bat ulong ru ban puli shupuli hendai hadu menta om shem la pentep ai shaki Kumtai ngila shem ya kasenjam ka bating e banginit buno da kisenteu khmat ka sekretariat kum kadak ban penpau shiki bakum kaktien nong wei ka ong pi ai yangi da kisuloi bat kil pensat khmat ngin ai kala ya phi da kite kulap ban kala pamut no ong uteu nong yalam Ula ong ru ba ka jing tmu jong ka te ka jing ya khi ba jai jai ka long ba ka sarkar kan kala bamut no bat kham tam namar ka jing ta ya ki jing mut jing perkhat ya ki tu ki khenna ki balamat ya kal pensat khmat ha ka te kasni Kajing let bu senteu kalau kum kata kajing persha bat kajing le kuman kani ka sarkar khnang bakin le ran bat kan turu ya ki khon ki kti jong ki menteri ba onda ki kimi ki pa ki lakhe ne ban ai bet dau tu senteu khnang bakin kala bamut no kin om tu shu bat kim dei shu ban le don bor ulong Ulong ru ba ki pat ba ki de ban bu senteu man lakasni lada ka sarkar kamla ban weng kam shipor ye ki te ki arngut ki he pulet Haka wei kaliang kaseng kala ong ru baki po district kim de ban pentre kap setia ya ke kendon anjis pa sa pusau persha ya usenteu namarkan I pau bet hadien kan ya lada ka sarkar kadang yai kuman utu usenteu sawan bu halor ka medyap jungi ul ong presiden Shu ula bandra pi ai yangi da kala pensat khamat ngin ai sha phi da ki ummat basisha persang penyam ngin penyam ya phi Katkum ka jinge thu uba dakhar ka jingnit bu senteu hakasni tho ding kan long hasketret yeng sa menteri rongba ko office UDP BJP NPP HSPDP bat PDF Sakani ka wei ka khubor Naki South League ki jinge le kai khlam yo takma ka Meghalaya watang iweiru Shillong risau khat tarik Kajala Meghalaya ka bala pha ikinong ishim menta ha ka national game ka balai phenriu kilaha banwan phai thali namar ki khlam job watang iwei ru ijingi lekai ka bala panlong ha ka ni kalimpung ya ka national game menta usnam la panlong ha Ahmedabad bat ki wei pat ki jaka ha Gujarat ki jingi lekai ba pher ha ka ni ka national game ki dan lai phenriu tali bat lai phenyo tali ki jilla union territory kila pha ikinong shim menta Kani ka national game balai phenreu kala stang hak arp khundai tarik unai lur ar hajar ar puar balakut no hakasngi balang kata ka khar tarik urisau ar hajar ar puar Meghalaya kala pha ye kinongi lekai bane shimanta ha ki saujat ki jingi lekai bakan thup ya ka athlete archeries swimming but boxing hendai om sham la job watang iwe itak maru
Kakenhun balawan hakmat do ha kani Kelempung National Game kadai ka Service Board Control Board ka balakhor hadu shispa ar puprat teli kitak ma bat kentup pendriu huwe teli kitak maksiar. Kabawan baar kadai ke jela Maharashtra ka balayo lai khundai teli kitak maksiar. Bat haka kedan ka balai ke jela Haryana ka layo lai puprat teli kitak maksiar. Na ki jela ka thanj tei lam mengi ka Manipur ka layo bun tam kitak maksiar ar phau teli bat kalawan haka kedan ka bakhandai na pedengki nong ye shimbenta baro. Kami galaya kalayo porlok bat kana gala na markani ke jelaru ka khlam job watang iwei ru itakma ka baki wei pat ki jela kum ka Assam, Arunachal Pradesh, Mizoram, Tripura bat Sikkim kidang yapau kerteng ha ka jingyo khur takma. Sakani ka wei pat ka khubor ja arngut dalaban bat lowa moprem Shillong risau khan arterik ki pulit ka East Khasi Hills ki la pentep ba ki la yo jingu jor na ka wei kalong kumye balatip kerteng kum ka Draupadi Dev na Rilbong Shillong halor ka jingja jong upara jongka na du ka arphau terik unai lor a hajar puar na yingsa jongka unia ubaja udai balatip kerteng kum usapan Dev lai puar snam ka kerta udan ye karenyeng ka basan phut RNC bat kasni do ka bali bat hakasni khaddu bayu i u ula phong ye ka jacket rong yong patlon rong stem bat ki sandal Hakawai pat ka jingja kawai kalong kemye bala itu kum ka Namita Das ka basa hajan Hindu Mission Lowa Moprem kala ujor ba ku kurem jongka ulaja na yeng na duk arpsau terik unai lor arjar arpuar ya uniu bru bajal atip kerteng kumusan jal da sau pusan snem ka kerta ubadan ye karenyeng kumbasan phut i bat dum snedo hakasni bala yu i khaddu ye u ula phong ye ka sapti rong sau patlun rong kte bat ka juti rong jerngam Kinu ki badan jingtip halor kite ki beja akila ban pentip sha police control room not line riun sau RR iwei sau bat hakaslam trikam USP pra lai nyau pra iwei sau Sakani ka wei pat ka khubor klat urong ba haju basat teliat hakatrok hajarobat nongpo risau khat arterik Uwei urong ba breu balaklat no haju hadien baula shat liat hakawai katrok ke badan yu number AS01 EC not kendahin reusan hakmat jong kajurubat police outpost hakasngi baar Katkum kacing tip balai olum kaya thu ba katai kacing ja kala ja kapor kum ba khatwei baje mistep kat ba katrok kadang wan na Guwahati Hendrai Maria poi hathanat utei urong ba ula jam na shiliang bat hakata kapor katrok kala yo banteliat ya u hadu ba undaklat haju Nakalian kibor pulit kejerubat kala shimti no ya katai kat media bandra shaka Guwahati Medical College Hospital na kabenta banle ya ka postmortem Sakani ka wei khubor Aidau ko company ba e no bantrai ya ka surok 4 lane baslam penpoi ya ki pipe Shillong risau khat arterik Kadau bala e no ko company tang shiteng klam pendap shu banshna ya ka surok 4 lane na sharpi shabanyun ha ka benta ka surok ba Shillong dauki kadai na marba kila aidau ya ka jingpen slam penpoi ya ki pipe ki badai ban thap shapo ha ka po badang yat ka jingpen trai Usimbut menteri rang ba uba prestun tensong uba pet bakhmi ya katnat shna surok hajala ulaya thu ba ka NHIDCL kala khot tenda biang na ka benta ban yo ya kontraktor ban beteng ban pentrai ya ka surok 4 lane na marga dei ka bahap ha ka benta baningkong pitch 1 Ulaong ba ka kam ban pendap ya ka tenda kadang yat bat onda ladap ban penbiang lut ya ki junun kam katkum ka tenda onsa sedang biang ban pentrai Ulaya thu baka company ka ba e no shiteng klam pendap banshna ya ka surok 4 lane kala ai daw baka day namar ka jingpen slam pen poi ye ki pipe blue ban thap lang hapo khandau ha ka por bashna ya kani ka surok Kani ka surok ka bala sa teng hadu menta bat pala ban tip lanu on stang biang banshna namar kani ka surok na du sharpi shahinyo mer kadai ka baki pipe ba ki mat jing e bha namar lajur palat ka jingtheng kali man lagasni kumta ladan kam banshna ban pendap no kham klo ya kani ka surok kham tam menta habala dei ka ayom barang uslap Paralok nong snap ngin sei sham biang bat phi ha ki wei pat ki khupor khublei shibun e phi na kapor shakapor khublei shibun